Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Nado ka khatnyau trek moto banaya yong arajar arpo ki bor sensar snong jong ka snong pendeng umyong kila pelat ya ka jingye de yathet ya ki marbam hakaleng ki jaka bat hangne pat la ui ba ki pat ba kilami na la ki yeng ban nek thet ya ki jing nong kam jong ki na pendeng ini ki pat ba dan ru ki bawan na ki snong ki bakham chengai ki balawan keu shakani ki snong ban yo thet ya ki marbam ki bakham kongsan hangne la ui ya ka jing perkheng ki volunteer ya ki pat ba ban bo ranti ya ka jing ya jengai uwei na uwei pan namar dang don ki kat to kat ne ki pat ba ki badang klet ban yeng jengai hapdeng jong ki